College buni fibro season part te kene ka video mta kene ka long tang ban kan pen shai lang gitu ki bala to exam ma maribun ki bala message ki bala pen tip mo ki jing bakala ka jong ki te hidon ka por ba to exam ba nomor ba klem ai shoot da ka extra oi marshit tanga woi be te haban pendap ha kidon ki bakalan pendap te lada pisombe da ka tu hi ka ju klem pen be ki ki nomor jong pi te ngut ba pilakut pilado pinomio shoot marba ada pi bakla pendap yu penyong yu nomor jong pi roll nomor jong pi lakut be marba lada la korek ke tu korek ke mesin tekan read be tu ba penyong ma pi tengut ba nomor jong pi nomi shoot syaka result te phiap yele ban pendap ha da kali lada menang ngatrai ki la batahi nagi invigilator ki ba apa ka jaka exam ru te pidai ban pendap ha baik nang sa ki brang wano nang sa la shair nang don ke exam la shair UB bat mekanik nang bakla te nang don se biru terten te yele ban not nom kerki pendap ha ta kapor ta khamduna ba genjar ba phin ya la ban pendap loi te don ru ki bom la ban pendap lut question baro ta kadau na ru bastang ada ban ai buit ba ya ka jengkhen yele ban soft halas nomor ba la phim dei ki ba state ban khen jengkhen te phin nomla re ban pendap loi te phap khen na general knowledge english ya ka science ka maths ka dei halas ki bala ki khen yi bomla tik kat bala penyong kat bala tang tai ka option te kitu ki ba klam la ban penbe ki roll number jong ki te kamut ba ngam tikana shu ba phin pinang yo na ne pinang mi roll number haka result nomor ba phila bakla de pandap roll number jong phi te da kumno don ru ba bakala te mar bala rakim ai shu e phi da extra o marshit te phya bele be ban ra ru wajing man seri phya pandap da wajing kinu batai ya phi mo ki ba ab kinu batai ya phi ong bawa ba dewan pandap da wajing no tuma kapan pendap hi ma phi nomor ba phila bakla ru nomor kenang ba phin laj na ka jing du ya ka ban mi ka la phila lab han le shu anom mi kerteng re pa bakla pandap ru nomor te phila shu du ayam te kata ko te kane long tang ka suggest man ka jongan mar bala da kim ai shu e phi ta ko shu ka marshit phila baklan pandap ru nomor phila penyong phila bakla te kala jan jar ba kanom rit shu ka answer script jong phi kanomi answer shu kanomi isu da bakla yiki tu ki question am lele re da bakla itu tu te fil bakla kanom ret shu tangi ka tu ka ba phi bakla tang ka we re roll number jong phi bakla tamut ba finalist kumno kin pen bi itu roll number jong phi la da fil bakla kata kaban pendak ka omar shit kata ka we ma te jele ban wanom karki pendap ha yu roll number ban kong dan segi question terter pendap ha ele ban pe ka por mta dale ba oke kata kalau tang ka suggest na klang jangan maradu bastang ada ban hikai kumno pendap marshit kumno ban kumta ala ban batai ta habede bar ki exam menne don after the exam ti don bun ha ki jingkali ki kham klumar kar kum typing mistake lande bakla ki jingkali kum ta tet ngatrai ki bun ki sentar ki pan bej ki ta bro te ki don ki ne artli sajubab la don ki ba yo lande ki ba don ki sentar ki bakhlem pan bej ki ne mo ngan pej ki jingkali don bun ha ki ba bakla tegi don bun ma tangan pej ni ko ngane ka signal operator mo tengah try kelap penbej nomor 62 ajaka ar pandai do ar penyel te kelap penbej ngatrai dan ka jaka 64 ajaka 51 8 today san khandai ka tur ngatrai kelap penbej tegi don ki ka tu kane dan 72 ajaka 144 de ke kim don re to ajaka 140 la de 144 tur ka bakla ngatrai kelap penbej hi barok sentat klem penbej hi ka typing mistake mo bun mai question amde tangine te amde tang kataru nang don biang kiba ki question kiba bakala typing mo te ngam tip shu ki baka ki 8 ben am ya phi kam tatar ki bun ma ki jingli te bihaban page bata kali ba ha kapor ba exam mo te ka mpr uru kana go we habre ki jingkheng page tang ka jingkheng da gi we te kindon hi ba yu te habade kanero question number 54 te kanede hajing isha you power remen bu kham sejrong ma 8 minus 5 to the power 3 even I kham sejrong tamba ki I be chapo te ke bom kali te la sa ko dong to hi te bom kate 53 ru hajika te x square plus y square hajika te I kham sejrong ma power tamba ki bu lang hapo typing ali kham you then number question number 56 ru kami chu ithaure ka de kumno panbe kumno te la de ban penbej bah tengah thai la penbej ki jeng bakla paro wede bat kini ki you sakomen ye penbej am ki ba
ada kui ru kipen pej nyam kui sentar te ngatrai bun sentar kipen pej hi kini kijing bakla te le ban pej ha ngapor ba pitho dakali te gen sa pen pej hi kijing bakla ngatrai da de ba bakla biang te kanetang galong gatang kijing pensai da mla shu ban yarap malai ein mar kapor kade sela sai mta kala jan plat kapor te sai le bha pandap bha nai kerki re pandap bha kapor kaduna te tama khabya le ban state bat pendap baik barok nomor kamdon negative marking re te all the best nam tak exam ko jong phi la sai te tang gini hi kulisbon